Ni pilihan so bahaya pibaro ki paralog ki parajor sa sisin siya ka channel ki sawayom. Hadin lais nem ka jing ap ki pajba satlak ka partai menta ka met ngin yo ban sakino ya ka jing ya lagai ka ban pensong shit ya gireu football satlak ka partai. Kane baro ka jia namar ya ka euro arajar ar pusau onstang no menta ka met ta ka jing ya lagai hapeng ka host nation ka Germany Persia ka Skolan. Habapai kendiat siapang ka UEFA European Championship ka tournament ka badai na kabenta kiri jong ka dauba Europe layo i hado benta ka Spain bat ka Germany kidai ki arteli kiri ki bala job kambon ya kan ka tournament da ka bara 6 lado damar laisin kumta ka jingkeli ka bami menta ka long hado ka Germany kum ka host nation ka laban job ya ka Eurocup hakasin kabasau lani kaneka Eurocup arhajar pusau kan lek paying no sya England kabadai ka ri kabaka football kalasdang ban manu balaban tip yo baka France kan say skill biang kumbaka lalai haka World Cup arhajar hakaba kalapoy shadow ka final te paralong angay buna paling jong pi kiba ka football pinsaki ya ka jing yala guys dang sibit kamet badhaden ka jing yala kai pinyo ipat ya ki video na ka channel hakaba usaw ayom unsa pentip bad batay sapi sapang kani ka jing yala kai ditadado bing dia sembiang hakawai pat ka video kublay sibon.